ngadap ta ke jing sungo yo blai na ka banta jong phi i wei pu wei ki ba snap ya ka tien ke jong blai ngada ai khu blai ya phi baro ha ka gerteng ke ba thiang tam ke jong trai unong pen em jingi u Jesus Christ ya phi ki ba snap nang ni na po na ri jongi ki ba snap na India ki ba snap ro na keleng ki ri jong ka prathai ngi da ai khu blai ya phi ngi da snongo yo blai na ka banta jong phi na mar ba phi thangan ba phi sliang man la ka sngi ya ka tien ke jong blai nga snongo ba phi long ki breu ki ba khia ba ki ba khlan mar ki de ki breu ki ba khia ba ki ba khlan ki ba sliang ba ki ba thangan ya ka tien bat nga ngai utrau nang ai bore phi ba phi ba mi ka tien utrau nang ai ya ka jingker khu ba phi na long shisha ki bala ker khu da ka tien ka jong blai phi nang ya ro na ka bor sha ka bor na ka jinget ru sha ka jinget ha ga ni ka sngi nga kwa ban kren ya ka ni ka subject ba kata ka long ka report ka ba kumno phi wanlam ka report ka ba kumno phi wanlam habang kren ya ka ni ka pen kan mau ya nga ya ka tien ka jong blai ba blai ha ka ba ula pha yo Moses ban lech ban plai marau ki khun Israel ba Moses ngi i hang to ba ula ko ngo ya ka tien ka jong blai ba blai dei hang to ya ka nong ka ba lai Exodus ka da khot ka ba pra blai ong ngangan plai yu ne pat ba ngangan ya lam yu ne pat ba syakata gari ka ba tuit da ka dot bat ka ngap syakari ki kanan ki amor ba dehing ta ba blai ha ba ula kular wangan plai marau ka baningkong bat ngahi ngan ya lam yaki bat ngan penpoy yaki ru syakata gari ka ba tuit da ka dot bat ka ngap ba ka ne ka dei ka tien jo ka jingkular kan mau ka ne ka wei ba blai ha ba plai mdei tang bush plai klem da tip ba syai ba ya lam udah tip chano ban penpoy yaki bang ka kwa ba nong fi ka ne ka sngi ka ba menta Haba blay plat marau ya fi, blay udan ru ya kata ka destiny na kamta jong fi, blay udan ya kata ka jingkular ya ka ba unpen poy ya fi, syakata ka jaka ya ka ba ulapen kre nam ta jong fi, ka ri ka ba tuit ka dot ka ba ngap, ka ba kren ya ka jingkar khu ya ka jingkular ka jong blay, ka ba kren ru ya ka jing bha ya ka jing suk, ba kren ru ya kata ka jing dap ya ka jing shlai ha ka jing em ka jong fi. Henry ka ba ngosi ka long. Blay ulakular. Henry kita ki bi osngau kila arta tien ya ka jingkular ka jong blay. Tadeng ta bangi pulay ka tien ka jong blay. Ngi Shem ba anda ha ba Moses upa ya ki khan arngut kita ki nong sentiat ban sentiat ya ka ri kanan. Ka ri ta ka ba blay ladap kular ya ka ba wangan ayo pi ka ka ri. Upa aki kyong kilet pet. Pet ya ka ri. Kilet sentiat ka ka ri. Khan arngut. Moses ujit iki bakin let ban sentiat ya kata ka ri. Kila let ban sentiat ya takari kida poiru sya kata kari balki dia bamru ya taki sok jong kata kari balki dawan lamru ya taki sok jong kata kari sya kita kipat ba khat arngot kiwan sya shpongot banda kilawan ai ya kata ka report ha Moses bat hau pat lang ki pat ba kila kwa ban yo snow ya kata ka report ka ba kumno ka long kata kari Hatu ka deisi shan em kata ka ri ya ka ba ka long kumbo blay lakular. Tin ju blay ke thu ingi langi pule na ka jingkhan ka long ka ba khat lai ka ne ka khat ka arbusan ka ongom ne. Ti on dala saupos ngi kilawan pai pat na ka ba khmi sentiat ya kata ka ri. Te kilai le wan ru kilai poi hau Moses bat hau Aaron barau tau pai lang baro ki kun Israel hakadesh. Ka ba ka ri paran. Kilawan lam ktin ru haki. Baru tahu pai lang baro, bat kila pen i haki sok jong kata keri. Kebenin kong galong, anda kilawan man lam ya terketin, ban ya tu auto pai lang, hau Moses hau Aaron auto pai lang, kiwan lam syai kita sok jong kata keri, kita pen i sok jong kata keri. Tikila itu hau ba kila ongru, ngila yelit poi kata keri ka ba mem la pa ngi, shisharu ka long ka ba shlei da ka dot ba kangap, kiong shisha ngila poi kata keri mem pa. Pada bang ngila poi kata keri, shisha ka long keri ka ba tuit da ka dot ba kangap, kiong. Kini ru ki sok jong ka. Henry kita ki brio ki be syong kata keri, ki long ki ba klan. Kiong pun ban. Ah, kini ki sok jong ki point ki Henry ki ong pat ikan ka we. Kita ki brio ki be syong kata keri ki long ki brio ki ba klan kiong. Ki long ki ba klan. Nang ta ki snong jo kiru ki blaker kan ro ka pon ka bahadin ki wan ra ka long ka ong bak ani ka e yangi ban rong namal ka di ki blaker kan ro sudah ni kan ro bedet ki kan ro ki crowd ki kan ro ki bah ki snong ru ki blaker kan ro bat ki ba crowd ki ong maka ka snong ka di ki blaker kan ro bagi ki kan ro ki mdai ki barit baria ki di kan ra ki kan ro ki ba crowd ki ba he ki ba jrong hang taru ngila i ki khunu anak ki amalek ki be shong ka ri shathe
Tiha ke rilom ki syong ki sa ki het ki Jebus ki Amor ki kanan ru ki syong hajan kata ke duriau bat harut ka Jordan. Ketin jubli ki thu begini ki shpongut andap ki wan ai ta ka report. Kaba yo I ta ki so I kum bakmen si sha ba ki thu ba ka ri shlei da ka dut ba ka ngap ki anis ngobang. Han ha ba ki wan ra ni ki report ong hang ta ki briu ki ba klan dapat bi syong ta. Ki don ki kenro ki baker kenro ndai na kata ke baki ong de baki lawan ra ki jing pana basneu ki kun Israel sapang kata ka ri baki kmi sentiat baki da ong kata ka ri ya ka bangingi ya lang ba ya ka ban kmi sentiat ya ka kalalong ka ri ru ka bam do I ki traishnong ki wara asun report kong ani kata ka ri ka bam do ya ki traishnong nang ta ki ong das kumno ki bri baro ru ka bangingi lai I ki long ki bajrong karnyang ang ta ngirung le I kita ki ratba I kun serak anak ken baki le mi na kita ki ratba bat ha ka jingyo jongi ke long kum ki put kum ta ngiru ngilong ha ka jingyo jong ki de anak yong ani ngilai I kita ki ratba ki kun jong anak ki giant bat ki yong ana ani dapat kerniang jong ki ta ngilong tang kum ki put akmat jong ki bat si sha ka jingyo jong ki ngiru ngilong tang kum ki put ki yong kata ka de ka report baki ki wan ra hakmat upat ba kilai ban sentiat ki poi sha takari menda ki lawan ra ta report ki wan ra ta report ke basniu ke jingkeli ka lohang ni lala maki kila ban poi nani barok khat arngut kila ban poi sha katai kari klem jinge pithrai upat ba unum la ban poi sha ta definitely daga jing sha kin poi sha kata kari te balai pat habaki kila ban poi balai pat ki penduk mensiem ya kita ki wei kata ka de jingkeli ki wan ra e ka report ka basniu ka bamut ni ban ong bo blei ong tu ong kan tang ba ban yo ta ka de ka ba bat iti kenahi ru ban yo ulakular ka nyu blei shisha kata ka ri ka de ka ba shisha tang ba imat ka jingkular ka jong blei de usukular kai u blei yangi bangin yo ya kata ka ri bat ka ba jai ki langi puli ni ka nong ba khat sao ka ba abal ke thu de khot blai pun reu ka ong kom ni Tei taki breu ya ke bela pak do Moses ya ka ban kemi sentiat ya kata ka ri kilawan pai pat bat kila penlong ya tau pai lang baro ya ka ban keren knyum ya da ka ba kila ai ktien but nam ya ta ka ri kita ki breu ken ki bela ai ktien but nam ya kata ka ri kila yap no da ka ba yap klam ha khaman utrai henrei na kita ki breu ki bela let ya ka ban kemi sentiat ya ta ka ri u Joshua u kon unun baru Caleb u kon u Jefune ki la yo im Babel ka ong namar berkiwan ra ika bad report ya kata ka report ka basniu hakmat u Moses hakmat u Aaron hakmat u tau pai lang kini gi breu ki da yap no da ka jing yap klam hau trai sungshir kai banwan ra ika bad report ba kata ka dai ka report ka ba kumno pi wanlam ngangai bu trai la pelat ya pi na ki jing ele jong ka jing im na ka jing long brau jong ka pop baru ong pi ngan ai pi ta ri ka batoi ta ka dot ba ka ngap bat lada pi ngai ka bomut pi penlong yo blai yo ba shisha lada pi pim ngai pi penlong yo blai u ba kam kai kini si pongot ki penlong yo blai u ba kam kai ka report ka baki ki wan ra ki ong blai kular tang ba ki wan ra ka ta ka jing but nam ndai tang ki jing but nam ya ka ta ka ri hinrei ki wan ra but nam yo blai mar yo blai bo pa ki ki wan pai ki wan ra ta ka nam sneu jong ka ta ka ri ban ong se ki ong bai ani blai la shu le if you blai la shu pa si sha you blai yangi ngin le chatai te ngin yap no hi te ki ong ta deng ta kila artatien ba kila wan ra ru ka jing artatien ya ka jing but nam shapang ka ta ka ri khmat jong pa ba baru blai u sho ki da ka klam hang tang tai ki yap ba deng tau dei tang Joshua bat u Caleb ba ki wan ra ek report ke ba bha Balki yang yes, kalau biang ekapor, ya ka bangin lek no ban job ya kata kari. Ki jing ek gidan rekim I to ki jing ek, ki I bet ya ka jing job. Ki I bet ya ka ka bau blay la kular, ki nget bet ya ka ka bau blay la depan ong. Ki kongo ya ka bau blay. Hu la ong ngan ai yo pi kata kari, wong ade mangaban ya lamba ka de mangaban pen poi pi kata kari, balki la nget ki la bat skak. Bat sbak kata ka tien kala ne aga donot jongki. Ki jing ek makanan reki ong bet ngin yo. Ya katai kari. Ini yo abet ya kata kari. Nama ru blay ulah kular. Tadi kita kuat benar ini kesengi ke bamanta. Ublay ulah kular sibun ke jing kular ke jang agak ketien ke jang ulah kular. Ngakuat benar ini kesengi ke bamanta. Haba ublay kular.
nget ya ke jing kular ke jong blai sentiat ya ke tien ke jong blai ne wat ya ke tien jong blai pet ya ke tien jong blai yet ya ke tien ke jong blai hoi ki breu kyong ki puli ke tien jong blai kyong es ngu bangon puli ke tien ke jong blai os ngu dai ke tien jong blai henry habawan ki jing pada ke jing em ki klet ne ke tien ke jong blai ba ki ong pan ban tip yo nam yo la nam la tip poi nam poi tip yo bangi yap no ru ki ong bai ba ki kenro ki jorong than ki ong bai ba kita ki riu rat ba ki don hang ta ki ong bai ba kata ka Shillong ka de babam du ki try Shillong ki wan ra ka bad report ki ong bai ba ki krau plat ki khun anak mengilong tangkum ki put oh ki jing ki krau than ba teng teng ka kut no tang ha ka jing ha ka jing yam ha ka jing shep ting ba deng ta kim poi syakari kanan boleh udah syok yap no ya ki da kata ka klam ha kata ka sngi ken mau la da phim nget ya ka tin ka jong blai la da fidang arta tin ni ki jing kular ka jong blai phi pen bot nam yo blai phi pen bot nam yo blai ba la da phi pen bot nam yo blai la da phi phim nget ka jing bam nget ka jong phi hi kan lap ya phi ka klam kan lap ya phi la dan ka jing ka jing em ka jong phi la da phi phim sngo la lat sho nang ta ne phi sngo ba phi arta tin ban lat na kata hi kan bam ya phi kata ka klam kan bam ya phi tadi ta kwa bang phi kan ka sngi ka bamta ka jing ka dan kat no ka jing em ka jong phi ka jing le ka dan kat no wanum pet ya ta ka jing pet ya ka e ka bo blay la kular lam ba ka ne ka tien bo blay kular ban ai phi ya ka dot ba dia ka ngap ka dot ka ba khoi ka ngap ka ba thiang wan ai phi ka ta ka ba khoi ban ai phi ka ta ka ba thiang ka jing em ka jong phi ka dot ka ba tei ka ngap ru ka ba ai ya ka jing bang ban nga nget bala phi nget ka tien ka jong blai phin long ki bala tei phin em ka jing em ka ba bang ba ka jing em ka ba thiang nget dei tang Joshua dei tang Caleb ki ba yo ban rung syakari kanan kita ki pat ba ki klem yo rung kita ki spongot ki yap no ka ta ka sngi ka dei tang ka generation ya ka ta ka pateng ka ban hadien pat ka jong u Joshua ki yo ban rung syakari kanan wat ai ba phin sa kut sa hari klau ko para wat ai ba pipin syuyat pelun ban sakut sa tang hakata ka bordar haka Kadesh Barnea wat ai pin sakut sa ban syu sungu hun no tang hakata ka ba piyo menta wanam sungu hun ba pinang be oh nga balong kom ni syu biang kom ni sa jing to kat ba mon ublai yangi bun ki bre ki ong kat balong kam mon ka jong ublai wan ka jing duk wan ka jing le wan ka jing shitom ha ka jing em ka wan ka ta ka jing persya ka jong baman piang syak la ka syak jambet kat bamon ublai kan mau ka mon ka jong blai kam dai phi ba phin syak ka mon ka jong blai ka long ba phi phin job tadeng tau blai u ai ngi ka jing job ya ka bangin si ya ka lama ong ka tin ka jong blai mdai bangin pendam ya ka lama jong ka jing job bang yo le risa ka jing pen em ka jong o bang ka kwa bang phi ka ni ka sngi ka bamenta wat juan ra ka report ka basneo ka khamat upai lang blay pa ai phi ban sentiat de phi lei ban sentiat wat juan ra ka report ka basneo yo ba ka klam kan bam ya phi tadeng ta kan mau ba ka tien ka jong blay ka kular la da phi pang u blay un pen khia la da phi pop u blay un pen hok e phi la phi dan ka jing u blay un pen kala ta ka jing sha ka jing sok u blay un pen kala ya ka situation ka jong phi un pen kala khongpong soitan u thmu basneo u blay pen kala khongpong ka ta sha ka jing karkhu utmu ban ra ya ka jing tem u blame pen kala ba sha ka jing baha ba sha ka jing karku ta ding tang kwa ban fi wat ju arta tien ya ka e ba ka tien ka jong blai kala kular wat ju arta tien ya ka e bo blai la kran wat ju arta tien ya ka e bo blai ya thu lu pa ta ding ta bam ya ka tien ka jong blai wat ju shep tien wat ju sngo arta tien wat ju an ra ka khubor sneo ha khamat upai lang la da fi dang dan ru wat ha ka jing shakri u blai karku ya fi u blai pen sla e fi play pendap ifi da ka bor ga jong la da piwan ra ik report ka basnio pinyap klam nga ong ifi wat ju ile persya ya ka tin ga jong blai wat ju ile persya igi breu ga jong blai wat ju ile persya ya ka ibo blai la kular ba ya ka ibo blai la kren yo piap ya la de yo fin sakut sa aga da ka jing jar bat ka klam kan bam do ifi ngai ka tin jong blai blai ka ku ifi blay pen khia ngi blay wi da ngi blay pen em ngi bo du blay bala alut na dong sedong ge jing em jing ong ngan pelat mangai ki bang ni alam mangai ki setakari ke batui da ka dot baga ngap pinget na me kata de blay bo pelat fi na ge jing le
Dia boleh pelaj fi nak jing long merau nak keti ke jong syaitan. Dia mau ban long ta Richard lo men sngi. Bat Richard ding men miet. Men pen poi fi syakari kanan. Dia boleh ban yalam fi. Boleh kerkui fi kan ke sngi mata. Wat ju artatien ya ka ketien ke jong blai. Wat juan ra ya kata ka jing but nam ya ublai. Nginya dua ya kan ke por ka bementa. Try ni ke por nga aingu ya me kopa. Nga sungu try ni ke ketien ke jong me. Kaktiin ka ba me kren, kaktiin ka ba mi atuk lupa, kaktiin ka ba me kular ablay. Try kaktiin ka jom ka ong de ma me wan pelat yangi na kakti ka jong baman na kakti jong jing ele. Ba de me ban yalam yangi ko try sya ka ri ka ba tuit ka dut ba ka ngap. Try me la kular ban yangi ka jing suk ka jing keman ka jing aram jo ka jing im. Try me la kular yangi ban yangi to ka bor ba ngilong kita ki nong job ban job ya ka ri. Ba try ngi tip. Kano kajing lada ki day kita ki ratba ki bakraw kat no kita kin liem no nama day mo me bo pen liem ya ki lada day ki kenro ki ba jrong kat no ki kenro kin pra lada don kata ka jing bamdu itu ki trash nong ru reyangi kanom bamdu da lei ro ngingat de try lada ngi shisha ya kita ki jing ele andre try ngi tip day mo me bo ele ya kita ki nong ele jongi try nga ai ngo ya me ko pa mar me it pelat yangi ba melakular ben pen poi ngi stakari ngin shu yat la ka yat tra ngi da ka jingat om da ka jingyo i ngin yat da ka jingat kum u Joshua bat kum kalap ngin ong me ka la biang yangi bengin lek ban rung no ban tur no ban job no e da ka ri hallelujah ka jing job ka dan ka liang ka jongi ban ngai ngo me ko try ni ka poram tani khun ko try ke bedang don apdeng ke jing artatien ke badon apdeng ko try ke jing ngo seir jong ka jing em ke ba shep tieng ya kita ke jing ke jing le ke jing em try nga kren ga ne ka singi ka teng ke jong jisu nga hukum bakan pet no ta ka men sim jing shep tieng kan ria no ta ka men sim jong ka jing artatien ka ta men sim jong ka shep tieng ka ta men sim jong ka jing trim ke bon ra gi kan ria no baro ha ka teng ke jong jisu men sim jing dom mun kan ria na fi Finum pet chu de khmat ba jado andre bin pet de khmat ba jaman sim. Pet kat kum ka ktien ka jong blai. Ngat kat kum ka jingkular ka jong blai. Hallelujah. Try nga ngat ni ki kon jame ki yo diang ya ka ta ri ka ba tuit da ka dot ba ka ngap. Ka jing em chu ki kan long ba thiang ka jing em chu ki kan long ka ba bang. Ka jing em ka jong ki ko try kan long ka jing em jong ka jing job. Hallelujah. Me pendap iki da ka jing khoi ko try ka jing mut chu ki kan long ka ba khoi. Try ka jing mut chu ki kan long ka ba dap da ka bor. Hallelujah. Hallelujah. Kita ki breu ki bon ra khubor sneu. La da ka de ka jing shakri. Dan negara kumno ki syakri ke jong blai. Kalah ke bomot agar tengga jong jis. Wat julek persyak ya ke syakri ke jong blai. Wat julek persyak ya ke ktien ke jong blai. Wat julek persyak ya ke jingkular ke jong blai. Yo baga klam kan bamdo ya pi. Utrai u ya pi do mta sngi ke jingaye ke jong blai pinang im. Kade ke jingaye ke jong blai pinang im. Lada kade shisha kum ha testament ka berem pinyap no mentai. Dan mar kade ke jingaye ke jong blai pinang im hado mentah. Ada dua yang dekat ku ko trai ni ki kon ke jong me. Try ke bedang yat ko try kat kum ka rukom jong ni ka perthai da ka jinget jong ni ka perthai try ngada duai bakin kalah ka bomot agar tengga jong jisu hallelujah kinum yat da ka jingi hallelujah try ngada duai ingkerku ngai ko kena melek ki kamba mi ya baro try me kwa baro kin yo diang ya kata ri ka watuit da ka dot ba ka ngap hallelujah ka tengga jong jisu nong penem ngi duai ngi aingo amen but amen ngai ya ke bo blai kular ngai ya ke bo blai la kren na kamta ke jim jong fi umdan jing ka bala ban khang fi ban yo e ka ri ka batoi da ka dot ba kang hap tran kur khui fi ngin se kan do pat la shai ga sngi khubli shibon amen